you tinggal hamil pilih tu kalau kita main ni nak kita semen gede kat raat atau seven kita macam niat dihor buat outside ini hanya dalam mana kata pasal ingin file Executive Committee haga khat South Regional Arja Arpun Rio kalapan skambiang yopa ai nam manix kumus ka himamaliam hadian ka jing bishar bat ki hukum balapan mi na kamilaya High Court haga khat wai Regional Arja Arpun Rio Haka hukum balapan mi daga Executive Committee laong baka jingpan skambiang yopa ai nam kumus ka himamaliam kalong daga papensyong nong rem naki hukum halor ki artli ki red appeal badang sa teng hamigalaya High Court kata ka red appeal number 10 jong usnam Arja Arpun Rio bat ka red appeal number 10 lai jong usnam Arja Arpun Rio Haka hukum labatha ru yopa ai nam bat upa Alban Fredericks ban pendap ya kejing penpai bat kejing priang ya ki kot ki slatrai kam bat ki jing don jing jong ka office hapo ka khat pra Regional Arja Arpun Rio kat kum ka subsection balai jong ka section bapra jong ka Khasi Hills Autonomous District Appointment and Succession of Deputies electors and rang bashnong of Milliams Ship Act Arhajar Nyo Ka KHEDC kalau betharu yo pa ai nam ban sumar bat penne ya ki kot ki slatrai kam ki bayar day bat ki mukadama badang ap hapo ka High Court. Ka Executive Committee kalau ong bakan pa yo way officer ban kmi ya ki jing pen pai ba ki jing priang ya ki kot ki sla bat ki jing don jing khnang ban pendap ya kani ka kam kloy kat kum ka an. Kini ka hukum na ka Executive Committee kalawan mi hadin lais ngi na ka jingpen mi hukum na ka Meghalaya High Court kabla penksan yo pa ai nam haka khat wai Regional Arja Arpun Rio bat pendu ya ka hukum suspend yo pa kabla pen mi haka arpo artreg jemmang Arja Arpun Rio da kate ka hukum na High Court la pun kod ru ya ka jinglong acting jong pa Alban yo bala thung da ka Executive Committee ban khmi ya ka himamaliam haka jaka upa ai nam Haswa ka ka hukum bathamai na ka Executive Committee jong ka KHADC kala don ka jingpan daw pa Alban ban mi na office try kam hakanong rem mau up ya ka hukum na ka KHADC ya ka baka court kala pen mi hukum biang haka khatlai Regional Arja Arpun Rio ka hukum ka kdo baka Meghalaya High Court kala shim bishar ya ka contempt petition daw pa ai nam persya yo ba Winston Tony Lingdo Chief Executive Member bat ki wepan halor ka jingbam ai jinga Trei lang bat ka hukum jong ka court ka balabtha ban thungs biang yo pa ai nam